Philip Ukursiu yaka Ariana Snubhakran Pio snow ni yanga Tokran se Hagata kapor Ka Eli ka lap yaka paralog bat ulok Kilatia hamadan Ka Eli kala kendit Kala ong Ka ka bajia hangne Hagata kapor Ka Ariana ka kendit Bat kala ong Paralog Snubhamap yanga Namar nga snutlot palat Ngalakelon Ka Eli namar ka shania yala ka paralog Kala ong yaka Kumno menta pila sniulong Pidon kam ban syong shua hangne Ka Ariana ka ong Menta ngam lele syu Ngahab ban let no Ime jonga ila ap yang ngahiying Ka Eli kala ong yala ka paralog Taka jing shania Pim iklan bha Pimla ban let marway Ukurim jonga unlit bu yapi Ka Ariana kala ong Kumba kada buram Henry hamen siempat kala kemen bha Kala ong om lelay ngam kwa ban pensitom yapi Ka Eli kala ong Paralog wat kran se kumta Pidei ka paralog bajan jonga Sngaw bha sumar yalade Philip ula ong Hoot kadei ka ba ong Eli Yang ngalit bu mga yapi Yang nginyalit no Ka Ariana kala ong Kublay shibun pilong ubriw babha Hadian ba kila syong hakali Ka Ariana kala ong Tuse Philip temno da kasur jingruay Philip ula ong Kadei ka ba piong katno jing snow kanja Ka jingruay ayu ka ba pisnow tanat Ka Ariana kala ong Nga sotanat bha ban sngap ka jingruay love song Haba kila sngap jingruay Ka Ariana kala snow show ka jingruay Kala ong artat Philip pite pi handsome bha Philip ula ong Shisha se Kublay shibun nakabenta ka jingero jongpi Ka Ariana kala ong biang Ka Eli ka long ka badan bok bha Piye jaka shibun Pilong ukurim ubabhatam haka pertay barok kaway Philip ula ong Kadei shisha ka jing perkat jongpi Baka Eli ka long ka tengah ka babhatam Ka Ariana kala ong Ngatib ha yaka Kalong ka paralog bajan jonga Bat nga sutanat shibun yaka jinglong jongpi Ngaru nga angnut bangandon paralog bakum mapi Philip ula ong Wat kran kumta Ngilong paralog na du menta Ka Ariana kala kemen Kala ong Shisha se Ka Ariana kala ong biang Kikmat jongpi ki itanat bha Pilong kum model Philip ula rakhi Hadian katu kat nepor Kila poi hapalau ying jong ka Ariana Ka Ariana kala yatu Kane kalong ka ying jonga Nga syong hangne bat ime jonga Philip pila wan hadu hangne Ya le yakandu ya ime jonga Philip ula ong Ngan se kandu pa ta ka way kapor Menta nga haban let nyo Ka Eli kala ap yanga Ka Ariana kala ong To lay Nga sngotu baka poru kala miet Ka Ariana ka ong Philip kalong ni ban ayu number phone jongpi Philip ula ong Hoot long ay ka mobile jongpi Ka Ariana kala ong Kublay shibun Bat sadang litsuk Ka Ariana kala rung haying Ka kemi jongka Ka keli Kumno kun menta ka sngi kalong Ka Ariana kala jubab May kadei ka sngi ka ba best bha Ka Eli ka long ka ba donbok bha Ka don ka ying ka ba he Ukurim jongka Ulong ubaruspa bha Ka kum ka princess halaying Ngate may ngala sngaw bishni yaka Pat ngamla ban supet yaka jingsuk jongka Ka Ariana kala ong May nga kwalot yaki baro Balay ngalong ka kun baduk Ka kemi ka ong Pidon kam ban penjay yala de kun Nga don ringkat bat pi Ka Ariana kala ong biang haka kemi Nga hab ban le may Philip ulong ubarius pa bha Ula ban ailot yang nga baro ladang amon Ka kemi ka ong Wat kuslay kun Ngaru ngam kwa ban imsa haka ne ka ying Nga don ka plan ka babiang Philip haba ula poy haying Ulab ba ka Eli ka le sngusi Bat ula kili yaka Ka ka bajia ya pi Eli Balay pi sngusi Ka Eli ka ong Nga taray ngide ban lipan doktor no Ngamla apsyu Nga sngusi tom palat Philip ula ong
Sengub hasngap yanga wat kus lai ngamla ban pek je pi bapin sengusi kumne nga ie je pi shibun. Ka Eli kalaong nga kwa bangin don kun bangan yo long kemino. U Philip ru uong nga ru nga kwa ban long kpa tang ba en le kumno haba 4 don. Ka Eli kalaong nga tip ya u doktor babha ngiha ban bu kerteng lupa. Pila ni ban Krisyan yanga. U Philip ulaong hooj ngan Krisyan ni pi nginit pen i doktor nok lasai. Ka Ariana ka tia jing tia ka perkhat ya u Philip ka kran halamarway. U Philip ulong ubriu babha unget ya ka ba ong manga ngan ap thap ya u bat ngadei ban yo. Ngin sekendu biang haka next video ka benta ka basaw. Lada episode na tikene ke video sengub like bat subscribe ya ka channel.